Kershan umos ya Dr. Barim jangka Pfizer uboong ba udawai COVID ula peniap yaki hajar. Elon Musk ula kam ba kajing ai dawai COVID kat khandai ka baar jeng ka sngeu kumba kan peniap ya Kani kalong hadin baka klip jong uwe unong wat beniak Barim jangka Pfizer toxiologist ubalami no nakate ka company house nam ar hajar new. Ubalai tu hakaying dorbar tau an jong ka Germany ba omde setia ban menjur ya udawai mRNA. Kabala sepriang bah ha ka internet. Ula keno badaki peu hajar ngut kibayap ha Germany kila bandon ka jingedei bat kadawai COVID kat khandai. Kadon ye kijing penwandur jong ka film jong Michael Mann ha ka film The Insider ka film trailer jong uman haus nam chi hajar khandai spa khandai pungdai kabala pensiong nong rim ha ka khana ka basisya uwe ustad sayan jong ka kamsna duma upen sawa ya ka ai ka ba kinong pentre jong u kitip bat buri menta uwe uhe Barim jong ka tanat pej banyak ya kijingma haka company sina dawai jong kari Amerika ka Pfizer Centers ha Europe ulayat siapo ka kamera besar jong ka ying dorbar tauan bat ulapan pau ya kijing keno ka bakum kata siapang uwe na kidawai iada wala pentun kambha haka history ka kamera besar kam sim ladap daki briu bat kijing keren klane san minute bat wat la kata haka bakut jong kata yeu baladep layoi ya katei ka klip daki peu million ngut ki briu umos ubodon palat ars pa million ngut kinong but HX ulapen kraw ya ka jingkren bat bu jingkeli balei bakamde ka kubor bapau nam haman laki jaka ka jingtho kalapen mi biang ya ki jing ya kren haka perthe sepang ka jing singan jong kidawai COVID khat khandai kilinti lengko jong ki an bat manu bayo banrai ya ka ai ka bala kheng ka sayan ka bala ban nge Henry ka ai ka bala phla kalong ka bala pensisya ha ka ba ka ai ka badei bat ka ai ka ba omde